Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh sa shisien pat sha kane ka channel ka jong ngi. Bad ha kane ka video ngin peit ïa kane ka post kaba dang shu lait thymmai hapoh Meghalaya. Shuwa ba ngin sdang ïa ka video, sngewbha subscribe ïa kane ka channel bad turn on ïa une u notification bell khnang ba phin ym duh ïa ki videos kiba ngi upload. Phi lah ban follow ruh ïa ngi hapoh ka Instagram, kane ka dei ka Instagram account ka jong ngi. Ïa kane ka post la pyllait da ka Inspectorate of Electricity, Shillong, mynta u bnai 2021. Ka kyrteng jong kane ka post ka dei Electrical Tester Grade 3. Ka last date lane ka tarik ba khatduh ba phi lah ban submit ïa ki applications ki jong phi ka dei ha u 7 tarik bnai January 2022. Ïa kane ka post Electrical Tester Grade 3 kaba lait kawei, ka salary lane ka tulop ka dei 28,400 ha ka shi bnai. Ka jaka jong ka posting ka dei ha Tura. Ka age limit lane ka rta kaba rit ka dei 18 snem bad kaba heh ka dei 27 snem. Bad kan don ka upper age limit relaxation haduh 5 snem ïa ki Scheduled Caste lane ki Scheduled Tribe. Ka educational qualification ka long kumne. Phi lah dei ban pyndep ïa ka SSLC lane ka Secondary School Leaving Certificate lane ka Matric, bad phi dei ruh ban don ka diploma ha ka Electrical Engineering lane ITI certificate ha ka Electrician trade, bad phi dei ruh ban don 4 snem experience. Kin kham ai preference ïa kito ki candidates kiba lah ban handle ïa ki testing equipment. Bad ïa kane ka post hap ban leit tur kylleng ka state. Phi donkam ruh ban don ka knowledge ha ka local language. Ki candidates kiba long eligible bad kiba kwah ban apply ïa kane ka post, phi hap ban phah ïa ki application form ki jong phi bad ruh ki self attested copies jong ki certificates, testimonials, ka self address envelope kaba la affix da ki stamps kiba 10 tyngka, bad ruh ka application fee kaba dei 20 tyngka. Ïa ki Scheduled Tribes lane ki Scheduled Caste lane ki OBC ka application fee ka dei 10 tyngka. Kane ka application fee ka dei ban deposit sha ka Government Treasury under the head of account, kumne ba la ai hapoh ki apostrophe commas. Bad ka application ka dei ban poi sha ka Office of the Senior Electrical Inspector, Inspectorate of Electricity, Horseshoe Building, Lower Lachumiere, Shillong, Meghalaya, shuwa lane ha ka 7 tarik bnai January 2022. Ka official notification lane ka notice nga la ai hapoh description jong kane ka video, te phi lah ban download ïa ka bad phi lah ban pule lada phi kwah ban tip shuh shuh shaphang kiwei kiwei ki details.